ke babakalapan kapa iba adan pat menta iba la yo ban long khali ya ka district council ila de ban long uba jai ila de ban long uba yo i jengai ila de ban long uta uba yo ase ka kedan ke bah kamah jorong nama mentai dang long khali tang ya ka district council de ide ban up shua ba in yo ya ka bor ha ka MLA kanang ba in la ba in te ala kam ya ki ba menta ba ai kita kish khau tli ki mat ki ba ka sarkar ka de ban la ila de ban up ba in da yo ya ka bor ha ara jar apu para ba in sapen Rai kam ya kita kimat ki ba ka sarkar kam simpat la le ka ba ibu kijing dawa menta ha katakan riu tarik Henry mentapat ila kerke nawa ila tenro shua ya barro kita ki han nang kondong ki bangala yo i ka wei hadin ka wei ha ka dilla jongi ila don shibun bah kijing nadu bala khang ya ka diang nadu bala khang yo do yong bat kham tam nadu bala wan dan shop ka covid bat nang ta kita kijing duk kijing kerdu kita ki jing bombyang bom yo kam yo jam kijing bombyang ka kai ka pateng bat kita kala mi kijing ut kijing nam kijing lanyar kat shop pai ki ba shu tu khana bit ba ki ta ki dap ki riang no kim long shu hi kita ki mystery kita ki driver kali hen ong tang ki bala ut tang kijing Henry kabang aku ban ya sambat phi hang ni nga ding ke basyong haki jaka ki ba ni kalai mer ka ki bun bah ki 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 ben riu kabang don ya kata ka departmental store kabang nong thiet ha kata ka dukan jonga ki dei tang ki ki jak ben riu ki bang idang la ban nyo kita ki khasi jongi ki la ban thiet tang ar phau lai phau yeng kata ka mod ha ka sisni Henry kita kharte ong batang kita khar ki ben riu bun bah namar ba ibun kini ki office ni bun kini ki jaka shong kini pali ki ba hakan ka than ra sok klur hakan ka meteorological office hakan ki bank yang dan ka ni ka dispensary dan ka ni ka jaka puli padar takamot ki ki ba ni bun ba kita ben riu kamot nang la ban yo kita ki khasi wan thiet na kata dukan jonga balada de bikan thiet tang ki khasi le ta dukan jonga la di ban khang na du man no den rei ta ding don jong kita ki ben riu kata dukan jonga ka long ka ya ba bat nang tapan habang ipai syakatan pulu syakatan jahalu para katan lak mukra akalaban kanong mensong karenja kita kiyo kita ki ba syong shit hadu kata ki ba yo ibe ki brio ki shumar re asmat maresting idan kita ki brio ki ba syong that ha kita ki dukan ki brio syang len te henry ha ki tan khasi jongi pat la sya ut shanam shupet ki dukan shu thali lot te kata ka ba ta ka jing wan jong ka pipi pat nasdang ban yo i biang ya kata jing bun upat khasi mam juti piru ba kata kata ben riu jongi ngim ju yo issue kata ben riu jongi banya bun kanu namar shumi tang hani surak ru deki beki ben riu tang poi madkhola tang poi harel bong ya ket tan jalu para ya thi ka tan danti lum ding jeri tang yo issue ya kita ki khasi jongi tang la ban yo te dang kading wan jong ka VPP pan ni sedang ban yo i pleng ni tang bun pat hadu ka nia te kata ka dong kading he man sim yung pleng ilas dang ban yo i ba ngalaju ai di episode ki bangi de tong tang nakata ka tong ka bangi de tang nakadat ka pero ngim yo asyo namar bu kilalong try bet ki ki ben riyo tenang tapan ha kata ka ding yo i ya kata ka ding wanra iba adan ya ka ding tali ki ben riyo hang ta ka ai men sim bak pleng la ngim don syu ka ben riyo jongi ngin sa sya be syenong kata ka de bangi sngo be kumbang sya be syenong bangi phat hi namar ngi haban phat hi bangim la syu bangin thiet ya kita ki jaka so shlong namar ba ngim kot bor namar bangi ngi de ki ben riu ki ba ni shu biang tang na thamai henry ondal poi ki pateng ki jongi ngim nang shu bangin ki ngin ksat namar kita ki pateng jongi ki la ayangi kita ki nong kenti ki ba ki la pen bu ayangi bangin syabit ya biang bangin bam bangin pongjan pongnep bat bangin shu yo ka school henry ngim dan ba de kata ka jing hikai ba kumnu bangin penjar ya ka business ning shu dan bitang kumnu bangin ri kita ki nong kenti bat wei arhi nangi las dang bantip ba ngin syong school bangin yo ki kam ki jam hat nang tahi ngim nang hi bangin penjari kamai kaji kum balong ki bagi ben riu namar ba ki wei ki ben riu ki te ki ba yo i chengai ba kapateng ka ka ba ki bala mat lupa ki jing ngi pat ki khasi ngi te ki ba yo suk ngim so thu ta ka lenti ka ba ki ta khar ki yan nan ta ka daw ka jing wan jong ka BPP ka te ka bala ai men sim
yangi baro hakadet menteri ujongi bangi lasdang sungusngan biang bangi yoi bangi dang yabun pajak nih ya bat kata kadai ka ba iba adan ilawan ra ya kata kajing teli hakadet menteri ujongi ba ni tang jo utau nong yalam ubandang nang banwan lum wan lang yangi bangi ni kendu para mangi Henry ke ai ka bakalapan kapa iba adan pat menta iba la jo ban long khali ya ka district council ila de ban long uba jai jai ila de ban long uba yo i jangai ila de ban long uta uba yo ase ka kedan ka bah kama jorong nama mentai dang long khali tang ya ka district council de ide ban up shua ba in yo ya ka bor ha ka MLA kanang ba in la ba in te ala kam ya ki ba menta ba ai kita kish phau teli kimat ki ba ka sarkar ka de ban la ila de ban up ba in da yo ya ka bor ha ara jar afu para ba in sapen Rei kam ya kita kimat ki baka sarkar kam simpat lale ka ba ibu kijing dawa menta ha kata kan Henry utari Henry mentapat ila kerke no ila tenro shua ya barro kita ki han nong kendong ki bangala yo i kawai hadin kawai nampak la ban ong baro to le se lajan baro kita ki i ngala i kita ki himalang rin kita ki himanong sken kita ki maulenong kita ki balik karong kita ki khajana tak sim so rat ki sim lim sa kita ki dong basnong ila le kendang do kita baro bat menta kapendu bono kensan penban bat mangaru ngadi ke belano men sim bahana mangampat detip kani ke sarkar kadi ke belatri baha hadu kanu namar ba ngala pensyai bangam dei ka priu ka ba ju don haka political field nampat da don jingtip kata ke sarkar kadi ke belatri baha ne ka bom simla tri baha ngam jupat budien baro sikata bat ngadi ke priu balawan hakani kan sandi tang bang itu ya iba aden Henry ningkong ngadu men sim himanga ya iba aden namar ba ila tenru kerki ya kis im bat ya kirang ba shnong bat kata kakular ka jong i ka ba iong ba kan dawan ka BPP ha ka bor kan sa penduk no kita kikit ki ba pen kiu dor ya kita ki marba mardi bat ka ba jelai kita ki ba jela ki ba yo trading license Henry menta onda ilawan hi ba adan ru om simpat yo i kanu kata ka jing penduk bor ya kita ki ba ila kular tika kata ka ba ila le kerki bat kala mi pen ban kani ka jing rai jong i ba on wan ra kata ka jing ya tuit pa ba ha sekretariat te kata ka ka ba ngangam pedeng ban ngakwa ban pensyai ya iba aden ba ide ban treasure hem da kata ka bor kading start ka jong i kat ka ba ila ka bor ngi ki pa ba ngi pet daki khamat namar kani ka sarkar ka de ka bangi yo i daki khamat kani ka sarkar kam de ka ba khallo kala dap siu kat ya takaram jong om yam ro kam jupat pensyai ta sya thu bitang kita kikam ki bakan penpai Henry kam simya thu bakal depan kuit kat ya takaram kabala pelat yang ni na kata karan karam na ka jingdu bo na ka central government ti menta kan ni ka sarkar kadai kabala pen kuit ya karam jar mat makala yo sibun ba taki hajar kelur ki bangim pat yo sngo ha kata ka long renyeng jonga ngampat yo sngo ban ong bakata ka sarkar megalaya kala yo ya kata ka hajar kelur na ka central government Henry kadai kan ni ka sarkar kabala pen kuit ya karam mat ba kala yo sibun ki jiman toy na ka central government mat mentar lele kala nang pen kre asyusyu ba kendangan poi shibun ba kita ki hajar kulur na ka bentaban tayak ki pat ka jela namar ba ngila long try ya ka dambat bangila penlaj luit ya kata ka asam ru na kata ka jing penle ranjong ke Meghalaya ba shimlala ban siu manu ya kata karam tat hadu on dalawan ka sarkar MDA tang kata hi ngakwa ban ai mensim ya iba aden ma in nang treasure hem ba in ya da kalimti ka ba kani sarkar ka tray jajar iba aden do in sa poi hi ha kata ka katan nada ya da kalimti ka ba ngi ki ba ngi pet dakik man kubli shibun ya pi baro ki ba yai shashkor man lakas ngi ta ki jingkran ki jonga namar ngam juwan hang ni ban ai kita ka jing kersan kerpang yano na ai men siam tangkum no ba kin wan ra kata ka bah kamiat na ka benta ka jela jongi baro ka wahi